Bah Alos, kumba mynta ka sngi ka dei ka sngi pynkut ïa kane ka Amur Falcon Festival. Te kumba ngi dang ha ki khyndiat shen ki khubor kaba phi la pynbna ba phin ym pynlong shuh ïa kane ka Amur Falcon Festival. Te hadien katu pat ngi i kumno phi pynlong biang pat ïa kane ka Amur Falcon ha kano ka dur? Te ka daw ka long ba ngi la duh jingkyrmen ban pynlong biang ïa kane ka Amur Falcon kaba hynñiew. Ka tamasa sim shisien shisnem. Hynrei kine ki seng samla, nangta ki longkmie, nangta ki rangbah jong kane ka thaiñ ki ong ba ngin bteng beit ïa kane ka festival, wat lada ka long ha kano kano ka dur ruh. Wat lada ngim lah ban leh ki program kiba heh, hynrei ngin bteng biang ka. Kumta, ha kata ka por ngi la shong meeting, ngi la rai, ngi la ïa join lang lai tylli ki kynhun. Ki seng samla shnong, nangta ka Ïatreilang Society bad ka Tyrso Wali, nangta ki don ruh ki rangbah shnong kiba support ïa ngi. Kumta ngi la rai ban pynlong biang bad kata jingpynlong ngi ka long dir noh. Barabor ngi shait pynlong hapoh jong ka 10 tarik shapoh jong u November. Hynrei kaei kaba jia mynta snem ngim mynsiem ban pynlong 14 bad 15 tarik. Namar ba ka por kaba lyngkot, te ngi extend khyndiat ïa ka por. Te ka daw ka long ba paidbah ki kwah, kumta ngi pynlong noh ïa kane ka program, ngi lah ban ong ka dei ka mini Amur Falcon Festival jong u snem 2023. Te kum ki nongpynïaid, kaei ka jingangnud jong phi na ka sorkar haba ïadei bad kane ka Amur Falcon Festival? Ka jingangnud ba kongsan jong kane ka kynhun jong kane ka long ba ngi kwah ba kane ka thaiñ Tyrso hi jong ngi baroh kawei kan rung noh ha ka map jong ka tourism jong ka sorkar Meghalaya. Namar ba, balei ngi ong kumta, namar ba ha kane ka thaiñ man la u snem kine ki sim Amur Falcon ki wan na shabar na South Africa ban wan dem hangne, ban wan sah kai hangne shisien shisnem. Ka jingwan jong kine ki sim ruh ka la ïarap shibun ïa ki paidbah, ïa ki nongrep, khamtam nongrep, ha kaba ki bam ïa ki khñiang, ïa ki ksiah kiba pynjot ïa ki jingthung jingtep jong ngi, jong kane ka thaiñ ka jong ngi. Te Bah Alos, haba ngin ujor bad kiwei pat ki jait festival kiba ju long ha ka jylla ka jong ngi, tharai kum ki nongïalam, kum ki nongpynïaid ïa kane ka festival, kaei tharai ka jingïapher hapdeng kane ka festival bad kiwei pat ki festival haba ngin ujor? Ka jingïapher ka long ba kiwei ki festival ka long ba ki paidbah ki hap ban shim ïa ka entry fee. Hynrei kaei kaba jia ka long ba ngi hangne ka festival jong ngi ngim don bairong ei ei, no entry fee. Bad ha kajuh ka por ruh kane ka kynhun ka jong ngi ka ïarap pat ïa ki khynnah ki ha la ka jong ki talent ka jong ki, kiba dei ki sngewsih, kiba jop ngin ai prize ïa ki, kiba dei kiba leh ïa ka dancing ruh kiba jop ngin ai prize ïa ki. Kumjuh ruh ïa ka football Amur Falcon tournament ruh kiba jop ngin ai prize ïa ki, nangta ki marathon ngin ai prize ïa ki. Kata ka ïapher. Hynrei kiwei ki tamasa ki mut ba khlem ka bairong kim lah ban ïoh. Hajuh ka por ruh ngin rah ki nongshad na shabar jong ka Ri Bhoi ka jong ngi, shabar jong Meghalaya baroh kawei, lane ki DJ, ïa kita ruh ngi ai free paidbah. Bad kaei ba sngewsih ba sngewtynnat ka long ba namar ba paidbah ki treilang bad ka society ban ïada ïa kine ki sim. Ym dei tang kine ki sim Amur Falcon bad kiwei ki jait sim ruh, kumta ngi ai free ki paidbah shisien shisnem. Khyndiat Bah Alos, phi lah ban batai ngi katto katne lyngkot eh shaphang kine ki sim kiba wan poi, kumno ki wan poi shane, bad ha kano ka por ki ju wan poi, bad ha kano ka por pat ki ju leit phai noh pat? Kine ki sim ki wan napoh South Africa mo, lyngba ka Arabian Sea. Ki ïaid beit, ïaid beit bad ki poi ha ri India jong ngi. Ha ri India jong ngi ki ïakhlad don ki kumba da ki phew kynhun ki sah hapoh Nagaland hangtei. Nagaland. Ïa mynta ki don. Bad katto katne kynhun ki wan sha ki thaiñ Tyrso ki jong ngi. Bad lyngba ka jingwan jong kine ki sim nga tharai ka la pynkylla dur ïa kane ka thaiñ bad ka dong ka jong ngi. Bah Alos, kumba ngi tip ba une u Amur Falcon um dei u sim tynrai uba mih na ka jylla ka jong ngi lane na ka ri ka jong ngi. Hynrei u dei ba wan na kiwei pat ki shiliang duriaw lah ban ong. Te kaei kaba wan pat ka jingmut jingpyrkhat ha ka society ba kan pyrkhat ban leh kyrpang ïa kine, ban burom kyrpang ïa kine, ban pynlong da kum kine ki kynja festival? Ka daw kaba ngi thmu pynlong kine ki festival ka long ban kan ai ruh kum ka awareness ïa ki briew, ïa ki paidbah jong kane ka thaiñ ba kim dei ban pynïap ïa kine ki sim. Kine ki sim, kine ki tourist ki wan shisien snem ba ki leit phai noh sha ri jong ki. Kumta ai ba ki wan suk bad ki leit phai suk. Bad kane ka jingwan jong ki ruh ki wan ha la jong jong ki group. Ka group kaba nyngkong ka leit phai nyngkong, ka group kaba ar ka leit phai, lehse hadien kumta ter ter mo. Bad mynta hi kine ki sim mar shiteng ki la leit phai noh bad ki sah tang shiteng sha kine ki thaiñ ki jong ngi mynta. Bad hapoh jong ka 20 tarik nga tharai baroh khoit ki la leit phai lut. Te nalor kane kawei ka festival hangne ha dong ha thaiñ jong phi, kane ka thaiñ Tyrso ka jong phi shane. Trai phi i kumno, dang don sa kiwei pat kiba long tynrai kiba phi lah ban leh ïa kum kine ki jait tamasa ban pyni pyrthei ïa kita ki festival tynrai ka jong ngi, don em kum kita pat? Te ka thong jong kane ka Tyrso Valley Wildlife Protection Society kumno ban ïada ïa ki mrad, ki mreng. Wat ïa ki mrad khlaw ruh kane society jong ngi ïada. Bad kata ngi ïada ïa ki khla, ïa ki dngiem, ïa ki shrieh, ïa ki huleng. Bad lehse shen ba kata ka tamasa ruh trai kan sa don sha ki thaiñ ka jong ngi, namar ba ha kine ki thaiñ bad ki dong ka jong ngi ki don haduh mynta ruh ki khla thapsim, ki don ki huleng, ki shrieh bad ki dngiem kumta ter ter. Bad ïa kita hi na liang ka Tyrso Valley ngi ïada ïa ki bad ngim shah pynïap mano mano ruh. Bad lada ki pynïap ki ngat ha ki kyndon aiñ.